Kani gade gapati CCTV. Ban ai la de kinosna film ki bana kani gajala baken yo la ban pen i ki film jong ki. Khandiat banai menchua kinosna film ki bahapo kawai ka kanhon jong ka Meghalaya Film Makers Association. Kila dawana ka sarkar ban thauno ya ka cinema hall ka bakar pang na ka banta ki film khasi ba jentia. Hakani kanong ba Shillong bat kumjo ha ki wei de ki district jong ka jala. Kum ka jing bud den halor kani ka jing dawa. Henne ka singi ka khat khandai tarik uyayong. Ki dikhot jong ka Meghalaya Film Makers Association hapo ka jelam jong president uba commander Shang Pliang. Kilale ikendo ya ka menteri sarkar ka bakhmi ya katnat information and public relations ka kong ampurin ningdo. Hakani ka jing ikendo na kalyang kani ka menteri sarkar kam syam la ai kanu ka jing kular bantai ya kita ki cinema hall. Handai na kalyang jong ka kala ajing mod ba yashipor arpor menta ban pan i ki film ki balasna da ki nosna film kani ka jela hapo ki hall ki badan State Central Library Shillong. Jingi kendo jongi badi kong amprin kadai halor ki memorandum ki bangila submit common share ba chief minister tena kliang ka office chief minister ro kila I direction ba hedi bad ki hall ki jingdan kam jongi teng ikwa bani kendo khnang IPR minister mar kadai ma i badi pet yangi teng kerpat i kin ba in budin halor kini ki hall tena kliang jong i ni sutu ba hadu menta kempat don keno ka balong tikna hai ane kumno kin pensiona ya ki holam ta jong film kasi te ngi la banjur biang hi ba ka government hi kadai ban yarap yangi lada ka kwa ba ka film industry kan kiu kadai ban yarap ban pensiona hall bar kata ki hall ru kumbang ila juban hi kinum dei ki ba shu ai grand kum tu lese ma shu ai grand te pinum yo ki jing mentoi rei ngi ong ba ka government kan pensiona ki hall ba ju ka puar kan wanra ya ka khajana ya ka sarkar nomar ni min siu da ka pisai ki hall ka bai hall kan kasarkar kan anom te nakaling jung ko amparin himne imat namar ba impat sngo la ban ai kano cepat ko biang halor kini ki hol hai kan sna kum na kan sna ila shu ai jimod engi ba ka yam ta sipor kan pendon kam shoi kini ki hol ki badon kum kini ka don ka art and culture hall apo State Central Library i ai jimod engi kunta tingi yang hoi nakaling jungi la daga government kalong ready ban ai te hang tu nam ta sipor la daga perla sarkar ini kloi ban priang ni kata kan ta ka baaro ngila ekran ro nomar mensual sema ka government ngatrai phiru relatif kala kila ye perkra kila khot ro yengi nam banle yengi ka pandraf ni ka film policy te mene yengi ong ya i minister kwa ba kani ka pandraf ni ka policy ni kwa ba ka government kan da ai da ka notification ka jing pun bana kanang ban kenom long kam kai kan kata ban perkra ka policy te nak leng jung i ong ba insa study shwai kan ni insa pan ki ka report in director but nakling jung i ong bang singin le shwai te ki rules ki norms bari bachong kan ka policy te ngingi scam ka nero kan sa orlong hi ngila mention ya ka muda yong ka jinja te ngila mention ni gini ki anjali ro te ong nang ya pen te ki ong baka government kelasna ya ka hall support mo diang te ngi ong ya menta te ngin parla ban le chetai la ka sna bata le second day por banwan te hoi ngi sto baka nombiang ka yau ha State Central Library tan rei lada ka ai le set ban pen i tangi film kasi jongi nomdan ki wi kweng kamli le ya sipor le sengin kloi hi ban pen i ki film tingin pai ka respond kalau no jong pai ba Kani gade gapati CCTV.